por ka shiti ba nongkong jong por shigi nong korin nong ba khatsao khot ka ba khatsao namar ladang aduai daga thelej bomtip ka mensim jonga ka duai hanre ka jing shempang jonga ka long ba khlem se so keng ti an sele kumno ngan duai daga mensim ba ngan duai daga jing shempang ro ngan ruai daga mensim bat ngan ruai daga jing shempang ro kemut ayu ban duai daga mensim upolong ladang duai daga thelej ka mensim jonga ka duai te kemut ayu ban duai daga mensim kemut ban kren thelej ban kren daga thelej ban duai hagi thelej kata daga jimut jongka ket khot ka bakat san ka ong ngan on selek kumno pat ngan duai daga mensim pat ngan duai daga jing shempang ro ngan ruai daga mensim bat ngan ruai daga jing shempang ro so kemut ayu ban ruai daga mensim ban ruai daga mensim kemut ban ruai daga thelej simple kata daga jimut om daga to ruai daga mensim kemut om daga to na do ruai ba na do not na do ka jing jeliu jong utai bru ba syapok jonga ngan ruai bat ngan ruai hadu bangan hab jau ki umat ro kam don jing dei bat kata kene dekot ruai daga mensim kemut ruai hagi thelej namar duai daga mensim kemut ban duai daga thelej kata ka dei ka jimut jong pol ka Bible batamai ka tai bakala hang to ka kum tai bakala hang to ye ga ktin ruai ngan puli mangai phi kalong kum ni ka khot bakat san ga kum ni ti ngan le kum no ngan duai da ka mensim jonga hanre ngan ruai ro da ka jimut jonga ngan ruai dala ka mensim hanre ngan ruai ro da ka jimut jonga ruai ka cuba kelatai hang to ka ye ka jing ngan ruai ro ngan duai da ka mensim jonga ngan ruai hanre ngan ruai ro da ka jimut jonga kam dei ruai ka dei duai ka ta ka dei ka ktin original hanre kishu bakla type om dei bakar bakla ka Bible hanre bakar shu bakla ka jing type ban type ye gini gidap so ngai pula sungtho kemut ayu ban duai da ka mensim lani ban ruai da ka mensim ngai pula sungtho ngin se kendo hak we pat ka po